Kajing persang ka Ngut rep youth council HYC bante lakam ya kajing jelai ki nong di Drok sapo ka nong ba Shillong bat ki benta khapsar kamkut tang ha ka ban khanrai ki jaka ba pher ban penprai ki jaka di bat de Drok snrei kala simru ka sten jam ban yalam pha sumari ki khna ringkat kajing menjur ki Kmie ki pa haka ap sautrik jeli arjar pusau kan ni ka seng hapo ka jelam secretary ba HYC w basamoy bat ka jing menjur ki Kmie pa ringkat ka jinrong ringkat lang u council ka alive again foundation kalayo ban pha byang sak prangut ki Samla ki balangop how Droks kini ki Samla ki de ki bosong basa akleng ka ri khasi ki bakantop Ngut na nongstein Ngut na maun keneng Ngut na penthorba uwei na mulai bat uwei na lang kerding Haswa ban pha ikini Samla kala penlong jingdoi lang hapo ka jelam Samla lumlang khar timli secretary HYC sengkmie harangkat ki Kmie ki pa bat ki bahayeng hasem haswa ban mi nakate ka jelang balengkot shwa ban ibu iki rehabilitation center ha Assam ka alive again foundation unong ilam ka council ba HYC w basamoy uloong ba kani kadi kawat ka bakhat ar ka bakaseng kala yo ban pha iki Samla ka rehabilitation center ka badon ha Assam bat hadu manta ki don kumasa phoi ngut ki baladep ban pha nolor katau la penpau ka jingkemen bai ba ki ai ka jinge telang bat ka seng khamtam ki tu ki longieng ki bai kendu jinge bat ongru bala don ki jinge telang omdon jinge ban pendu jai u Drok sapo ka nong ba Shillong Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya